Ki arphoi dili Shnong ka Mawshynrut constituency West Khasi Hills hynne ka Balang kila 1 paidbah ka Ophis treikam ka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong pin payu ka jing pyrshah ka bajur ya ka jing pynkynriah no ya ki Rambrai-Jyrngam constituency ha ka jing beit thymmai ka KHADC ya ki constituency dangshan ya kani ka jingwan paidbah ka KHADC la ialam da ka joint action committee jong kini ki arphoi dili Shnong ki hapoh ki tylli ki polling station ka Mawshynrut-ka Misei Mawshynrut Balang dongdai kani ka jingwan yatur paidbah ka dei ka Shimrai ha ka jing alang balong ha Misei hadin ka jing sngap mynthi jong ka KHADC kamtam u chairman ka select committee ban khot yakren halor ki jing dawa jong kini ki arphoi Shnong laban kedo badang shen ha ka jing alang balong halang dongdai kini ki arphoi tli Shnong balalam khmat da ke JAC kila rairu ban num yashim benta setia ha ka election MDC ka bala ban long house number 1 Hagani ka jingwan sa KHADC ki paidbah jong kini ki arphoi Shnong kila shong klan mengor sundan ha kherdop jong ka council baru ha pedeng jong ka surok yat kali ha gari khana kabala khanglinti sundan ya kalit kawan ki kali kenthop ki kali arshaka kinong esimenta kila ra aru ki plakat ki badan ni ki jingtho pinne engi ha Mawshynrut go selection committee wat pin e donut sngap e ki jingdawa jongi ya ka hok paidbah la kedia da chairman ka selection committee haba perta slogan PNCM down down. District Council, Jong Kiba. District Council, Jong Kiba. District Council.